Christmas kusuk sha phi ki paralok baroh ha kaba mynta nga don hapoh hospital, hangne hapoh Nazareth Hospital, ha kaba kumba nga la ïathuh ma mynnin hapoh ka live stream hapoh Insta, te mynta nga leh napoh YouTube. Te mynta nga don hangne hapoh Nazareth Hospital. Te balei nga kwah ban pyni sha phi ïa ba nga don mynta hangne hapoh hospital. Kane na ka daw ka jingïathuh palat kane ka hospital mo. Te kaei kaba pynkmen ruh ïa nga ka dei na ba i khun pyrsa jong nga iba don hangne hapoh hospital i la kham ïoh bor te i la lah ban rkhie, i la lah ban ïaid ban ïeng. Hooid, ka jingshitom jong i ka dei kaba kam da dei than ruh kata, namar i don maw te la dep sumar mynnin, te mynta ka sngi la ïoh ban bam ban dih, te la ïoh ban ïa bam lang ban ïa dih sha lang, te ka mynsiem jong nga ruh ka sngewkmen, te ka pynlong ruh ïa nga ba ngan lah ban pyni sha phi da ka jingkmen, khamtam ba mynta ka sngi ka dei ka sngi ka jingkmen jong ngi ha kaba ngi la rakhe ïa ka jingwan jong U Jisu sha kane ka sla pyrthei ban kit ïa ki pop ki sang jong ngi. Wan ban aiti noh ïa la ka jong ka jingim ha kaba U Jisu la aiti noh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Te paralok, ngan pyni sha phi mynta ïa ka jingtynnat, ka jingpynkhreh hangne hapoh hospital mo. Ngan pyni sha phi.